Jaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA kapun pau kajing ngokmen baka sorkar jela hapo kajing alam jong umintri rangba u Konrad ki sangma kalashim kya halor ka kamti doyong ha jela khamtam ha East Giant Hills District. Unong aibut ka Jaintia Coal Miners and Dealers Association JCMDA u Dr. Pervision Nongtadu habakran shakilat pthai kubor ulaong ka association ka khami lenti ba ka nakakam kanang ya shakman hadu banyo ya ka jingjom kumba ka seng bat ki pat ba hi ki angnut bat khami lenti u Dr. Nongtadu ulaong kumba paw hakilat pthai kubor u menteri rangba ka jela ula shim ya kalat nik appointment banyak kendo e kinongalam ka sarkar pedeng banyak kran ni ki kam doyong bandup yo lat biang banti doyong hapo ka jela Meghalaya na kalyang ka Jaintia Coal Miners and Dealers Association ni ay kublay bat ay ka jingkit bokit ruang ya ka sarkar bat ru ki arnut ki MLA ki bad economic mat ki bana East Giant Hills District ha ka ba makiru kila shim kya ya kan ka benta ka ba kongsan ban yo ban plat biang ya doyong kumba julong man hai ki por baladam laong u Dr. Nongtadu Shushu ka Jaintia Coal Miners and Dealers Association kala ay kublay ru ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council hapo ka jingalam jong CEM mathombor shiwan kabala menjor ban pha ya ka resolution ban kerpat ya ka President jong kari India ban pha ya ka sarkar keme ban penkelai kendon beper jong ki an ki baya debat ka kamti doyong idap gisngo kumen ka bakra hodu kata ban pensngeu sya kilat pathai kubor bat kumjuru sya ki nong khaye doyong baro ki boyo sneu ya kane ka lat pathai kubor longba kane ka channel jongpi te nong kong no sak ni ai kublei ya ka sarkar jela kabala lam khmat dau menteri rangba do u Shri Konrad K Sangma bat ka kunhun menteri jong u khamtam ka jing ngedon kat jong u deputy chief minister jongi umas nyau bahalang kibala simkhia hadu kata ya ka kam ti doyong hapo kane ka jela khamtam hapo East Jaintia Hills District da ka wiki penpau hakilat pathai kubor ha ka arpheu lai tarik ubnai bonriu usnem arpheu riu ya ka bala ong kumne ba u chief minister ula sim ya ka appointment na ka benta ban ya kendu ya kinong yelam jong ka sarkar pedeng ha ka jingede ban penlait biang ya ka jingti doyong hapo ka jela kane kala pengkemen ingi hadu kata ba pleng kum ha kane ga juk bonkam ka sarkar kadang pelai kerpang ya gopor tangah ka arfu arteri ngile kendu i bat le sim ya kane ga lenti na ka benta ban penlait ya doyong tingi ai ku ble ngi kitbok ki doyang bat ngi kemilen tiru ba kane ka kam hapo ka jingelam jong menteri rangba kanang yai syakmat bat bangin yo khe yo tauso ubabang batiang kumbaging kemilen ti ha kene ki por ki baladem ngi ai kuble ya gi arnut kinong mi khmat jongi bade na kene ka thain kiru ki bala len lade na ka banta ban sim ya kene ka banta kum kowe ni kimta ki kongsan ha ka ban perlai biang ya gor kom ti doyong kum agini ki por ki baladem hoi kum gajing tum kemau mila ai ya ka proposal jongi kat kum ka bor kat kum gajing la bor jogin ni ki priu jongi bodon cha kene ka thain mereka jumut ke jongi babaro ubarit ubaria unyo ya kalat banti doyong bat kane ka pengkemen ini bat ngikit bok kirbiang ya ka sarkar baha kane ka jingya lenti ke jongka ngikil lenti bangin yo ban khe yo so ha ka por ka balongkot ka benta ka aru hang ni menta ka sngi kumbangi le yo sngi na kilat pathai ku bor ba ka Jaintia Hills Autonomous Council ru ba hapo ka jingelam jong ima thombor siwat bolong ru usi ya modon borom jong ka judge ilas sim ya ka rai kumunong ilam bat hapo jong i ka council kala sim ru ya ka resolution dani ka rai na ka benta ban kerpat ya ka presiden jong kari India ha ka bagan sim ya ka jing pembena na ka benta ban pelai dani ban penjensur ya ki anjong ka sarkar pedeng ha ka jingede bat ka kamti doyong ya ganeru ngi penpau ka jing sngu ya baro ki MDC ki badon haka liang sensar bat ki badon haka liang persya
kane ka pan i ka jingi tili jongki na ka banta ban pen ki im biang ya ka kam ti do yong ka kam khi do yong ha ka ni ka thain ka jongi ba ka jalai bro ka we kanang ai men sem chu chu yangi bangi jini atli ha ka jingi lam ka jongki bat ya kiru ngi kit bok kir biang bat ngiru ngi kular bat ni tre rengkat bat ki nagapor chakapor bat ngi gerpat yu ya baro kiseng ke badon ha po ka ni ka jala jongi bakin sneu bhaba ni kersan lang namar ka ni ka jing thung jongi ka long tang ka we kata ban pli biang ya kalat kamai kaji longba odewyong longba kene ko kubor sajisten nga kerpat yang ibaro lang ubarid ubaria bangin sim ya kene ka kam kaba don kam bat ngin bu ya ka kaba madu kulai sibun